pat mynta ruh, ei ruh un leh ki kam kiba Kpa jong u dang pynsah teng ki, te peit kan pat nang ban ong. Kaba jong kawang ba jong kpa jong i la leh bha. Te ka mat ti jong i hi ba ka don ruh ka sympathy vote mo, ka ti oh. Te sa hi ba ka jingïakyrshan jong ki na ka liang jong ki jong ha, jong i kur ki jong nga, kumjuh na ka seng UDP, i baroh tu. Kiba supporter ki jong i pa ki jong u hi, baroh shi katta. Te nga da ban ai ka burom sha ki ruh baroh ki jong. Mynta phi la jop ïa kane ka by-election. Ar hajar lai ko ajan.